To hagani ke step nga don ban ai kublai biang ipi bat nga don ru ban ong ipi ba ngis ngungu palat yo play ba u ai hangi ia ka jingshai nagaktin ke jong play malaga por bangi laban kren manikai manirap bat ban ai kaktin ke jong play ka ban kerku ipi nagapor sigapor ti hagani ke sngi nga kwa ngan ai gini ke jinghikai kabanga ngej bakani ke jingikai ke don kam palat ye ki brio hadu kata-kata ya baro ki brio ki ba skutunal ban shashkor gani ke ketien ke jomblay ke banga kren fi ke jingkren ke banga kwangan aisha fi ke dai ha ke jingi dai bat ke jing ban kia ha ke jingmut jingpyrkhat ngai kertengi gani ke jingkren jonga ke jing ban kia ha ke jingmut jingpyrkhat le sila dengan suang bet sikentien na kabenta ki babon ki besngot ho i ketien English kani ke ketien ke baong ke jingban kia aga jingmo jingpyrkhat ha ke ketien English ke dan tangga wei ke ketien bagata kadai ke depression le singan kampen dan kam de kata ke ketien ha ke jingkran namar ki babon ki brio ki sngot ho i ke ketien tang suang depression lani depress ki brio ki sngot ho i ka tigani ke ketien depression kadai haga ketien ke singalangan ong ke jing ban kia haga jing mo jingpyrkhat lani ke jing shate haga jing mo jingpyrkhat kani kadai ka kentien ka ba ngalangan ong kumne kadai ka bala kenrei palat hakini ki sngi ki bangi mangi mata ngaju ong ye ki brio baman laga por nda habakiwan shanga ngaju yethu ye ki brio habangale counseling man laga Wednesday minta aga taika center ga bangidan maulai nonglom nadu ko por shibaji sheneng habangale ye gani ka counseling man laga por bani slok ye ki brio ngaju sham ye gani ka wei haga jing pet jonga bana ka shispa person ki brio ki bawan kumba 80% lani 85% lani prabusan person kidei ki badon be kani ka depression lani ka jing shate haga jing mo jingpyrkhat bat teng ka penlengo lo inga ka pyrkhat ru balai be ki brio ki poi haga kum gani ka jinglong kat manang mi ki sngi ikanang jonang jor wat ki pamuan ki besufon ru ndaki fon ndaki tho ngalatip ba kiyo igani ki jing shitam ka depression aga jing imjonki nagata ka daw ngaju pyrkhat igani ba manuken bala banyarap igani ki brio habakidan haga bakum gani ka jing yakendo kabalong kaba palat igi brio ba ban sngot ho kaba ban sngot ho fi ka depression ngan bu kumne ngin ya sedang ini ke jingi kai kumne kai kani ka depression kai kani ka depression ka dei ka bakum no kani ka depression la ni ka jing shate aga jing mo jingpyrkhat ngalangan ong kadai ka jing shitom ka jingpang ka kenja jingpang kabawan na ki mensim baman kabayale ye ki brio ya kaban penlong kelumar ya ka jing im jongki ka jing im jongki kalong kadan ka disorder ka jing bam ka jing kelumar ka jing bam bet ka kenram hagaru komplikhat kam bet shu kimlong normal kaladan kabalong disorder mga bo da ketin English ulis ngoye ki brio ki papoy haga depression
Kakta yaki lightly ki kabaningkong kakta ya karukom perkhat kala ktalut kabaar karukom sngeu kajing sngeu kala long dah humui pat mo nangta kabalai karukom le ru kala ya per na ki pat ki para brio ngakwa nganom ya stat agani gaji ka na mga kwa bapinda yo agani gajing shai kabaningkong ki brio ki bayo agani depression karukom perkhat kaya per kim perkhat su tu muju perkhat kala runga gaji muju perkhat kala kelumar don karukom sngeu ke feelings karukom sngeu ro kala ya per nang ta kabalai kadai karukom le ki action jong ki karukom le jong ki kala te nga perkhat ya gani nga kwa ngan hikai ya gani kam benia agani ga voice message namar nga yo iba ladap kibrio kimio ya gani ga jingshai kinom la ban lai nrei lada kiyo pat ya gani ga jingshai ka banga don ban hikai hagani ga voice message ki jonga nga nget wat la ngamla ikendo ikibrio ki bobon penbalang bagani ki jingkren jonga ladap hi shim kiai ka kandan kalentino play ka ban pelat ka jing im job hi wadum shep ting kani ga dei ga bala ban lai kani ga dei ga bala ban pelat tamangan suong bet da ka wei ga kintin la da ga dei ba pin lai na ka depression na ga jing shate ga jing mo jipurkhat kan dei bet tang da ga lenti ga jong play bat da ga kitin ga jong play shabanang ta da ga dawai pinumla la da pilet shaka ngam keren ben yang kata ngam keren persya kila yarap shibon lebih lek segi psychiatrist kin IP ka counseling kin yarap ipi bafin di iga dawai kila ban ai gitu ki onki anti dep lani gitu ki dawai ki balang persya iga depression ban shu penjajai iga jingmut berkhat jompi ban penlang tengen ni pi bafin ma kin ai lek segi dawai bila ban yot ya ban pensuk iga jingmut jompi kenang bapin la ban khamyo iga relief naga ni jing ban ki apala iga jing mo berkat henrei haka jing sham jonga komu brio bo shek reply ngayo i bakani ka jing shitom ka bawan haka jing mo berkat jing brio haka jing pet jonga haka jing slok jonga ngayo i bakalong kum jotik ngai wei pu wei brio bo an chinrang ne kan thai kawan haka jo pe rukom but nangala yit baha nanga pej baha naga tien ke jong play nanga yit iki lenti but nda bangai sulak iki brio ki don ki balaj ki bobon iki laj dan ru ki bablaj aba kim tre ban snap bahai ki tien ki jong play but dei naga taga daw nga shem mi ka wei ka nong rim baga taga dei ngayo i snap bahai ki tien ngayo i bakani ka depression kam dei setia tangga Jingpang ka ba Jingpang umto kani kadai ka jing shitom la ni ka Jingpang ka bawan na ki bor ki jong ka jingdom ki mensim ksoj ki betray hagi ni gisngi hagi brio ka lang ngakwa ba ngin hikaya fi sukijai kat bala fi wat lang kren chapang kani ka depression ka jing shate ka jing mo berkat ngakwa bangan ong fi kumne bapindup sengal tho ubrio ubayo lani ki brio ki bayo ya ka nega jing shitom haka baningkong kim sengal tho bagi dan nega jing shitom kata ka dei ka ba ngayo i kalong tricky lani kalong kadan buit ka nega jing pang kalong ka bork suat fi dei ka mensim paman ngene ki brio ki bayo ya ka ne kim sengal tho aga baningkong kata ka dei ka bangalap namar kani ki Jingpang kam chu jaba ong new brew yo depression nang ta ban chu ong bet oh ini brew la yo depression ngam chu ong kum ta manga
Nama ngasait yo ba kibriyo kiba yo nega depression kam sedang baik nega depression kim chulong depressed directly. Kani gijing sitom kawan nakawai ke stage syakawai pada stage nakawai ke kerdan syakawai pada kerdan kesedang nak ke bapimpoi perkhan kaya lam sugi jai syakawai pada ke kerdan ke bakham kham kaya lam syakabakham kaya lam syakabakham kada do banda pai hadu bau beri undalong completely depressed lani totally depressed kesimpor beri kidan ki badang dan ha ke siteng dan ki badang senang dan ki balajan poi sega depression case dan ki balalong depressed sisa na kata daung ngakwa bangan da hikai pi katkum kata ka jing sngot ho ko ba ngai kendo ba ki brio ba ka jing sngot ho ngai ka bawan no play bakani ka jingpang kani ka depression kam day setia ka basuan bet kum to ka sedang na ki ba ki brio kim poi perkhan Lasengan om dapat dapat Bible suai fi sibo nang ni kapol ngan pen suai fi nak kata jing Jingpang ba jing sngo thu ko ba yo hadin ba dwai ba ngi selak ba kibreo ka ba yo ai kini kan long fi ai ni kapol ka ba pinang ngam ba pindup tip ka ba yo ba ka bor jing dum ka yo jakaning kong ai kibreo bat kimlong kim tip yagani kimlong aware bo dak ta ka ketien kaba ningkong kaba ngayo kadai kaba khata gibriu kadai kawanda ka jingkhuslai kaba ningkong tam kaba wan hau briu kadai ka jingkhuslai fi ka jingkhuslai kawan na ki bobon ki rukom kidan gibriu ki ba khuslai balai namar ba ki bon kampalat ndakila bon kampalat kim don porban ajat haj ini Jingmut perkhan ndakala kila perkhat bat met bat sngi bat mo ailat shu ege jabing jongki kila shu bon kampalat kawan ge jingkhuslai kita ga we benengkong kaba ar dan ki brio ki ba khuslai klem des ngotho ki khuslai gumto eki ba ki klem yo aga jingem ki khuslai ketar ge ba ar ge jingkhuslai kawan kabalai ngai ka ba khamja ge de ne ka ba kham yalam se ge depression ge de kini artali ge benengkong ge de ke jingbun kampalat kabalai ke jingkhuslai kawan ndak ki kendo ye ge jingja ki ba ki klempoi perkhat bakini kendo ye gitu ge jingja laban don preng jongki ki ba syak le ben syak abuse na do dang kena dan ki bangat aga rape case ki bopli dan ki basyak mo syak le ben haki ki me ki kpane haki ki ba mo kumbang ayo kene ka bullying kene school haki jakatre haki ka ragging kene kini de ki ba ki jingja ka jingdu no kan san ni ki ba betain ki jingja ki ba kan san kandet ki accident ki bobon ki jingja ngal aji sibon ma ki priyo ki ba kan do gini ki jing sitam ka sedang nang ta ka sedang na ka jingkuslai ha ba ki kan do jingja ki ba kandet ro karunga ka Jingmut klem sngal tho bat kabat iga Jingmut chongki daga jingkhuslai ndakalawan ka jingkhuslai ga Jingmut chong brio akwa bangan ya tho ifi ga neba pindup shai fi ka jingkhuslai ka dan bet ka jingkhuslai yo we pu we brio ka dan bet ndan brio ba light na ka jingkhuslai dan bet ka jingkhuslai tangba ngakwa bangan suong ifi kumne ya kanang bapin job ikani baka lada dan pring jong fi sngotu baka jingkuslai kawan si kawan ngakwa baka nong fi bapin job ini ke jingkuslai ke dai nai ailat bapin perkhat sa ke tu ko beja ka bapim la le nang ban ken ther no eka man ke por pi dei hang ta nga sa ong ba kalenti jong blai ka kham kraw
Namar ladakawan ke jingkuslai fi pinda yathu akibrio kim sngatho pinda yathu shiki lesidan laban ang no wat ulok ne kalok wat kikon ne kikime kipane kim sngatho nakatadaw ka bai kibrio ki shu kun alade ki set alade but ki ri to jingkuslai khamslam but nda filari ke jingkuslai pim dan jaka kan sa kai fi shikawai pat ke next stage kaba kham sneo dengan sa peni ke tana mangala ol pangan kran kham benia ikene nda ke jingkus la ikawan singan ai pi ke solution kalat ngala puli na ke bible ke jingkus la ba ke jingkus la ikadan hau brio tamba ngai iba ke jingkus la ke de jingjiet chau brio fi ladang kren kum tangam te pilane man skot ho ba ke jingkus la ke de choice ke de jingjiet Lada pi pet you go jinjan Daban kuslai. Lada pi you can do you go to piklamio you go to pikwa Daban kuslai. Lada pi labun kampala Daban kuslai. You taka dega kuslai. Hey kadega choice jo pi jian ne amban kuslai. Nakataka daw nga kwangan peni fiba haga Bible ka testament barim ko ang wat kuslai jisu ang balay pi kuslai upolo ang wat kuslai ke eru upetros ang bread ega jing kuslai. Kapamut ayu gani kani ka keren Jingpang ladangi kuslai hi ka shonga ka borjungi bangidei kaban kan tait itu ka jingkuslai kan tena wan ai jaka bagan shongsa pen million ban kan ter persang ban ruai ban aingu you play ban be na ka jingmut perkhat kanang ba kanom yo shong slam ka jingkuslai gidei ka ban ningkong tam ka lenti ka ba usai talu yale ikiprio ban pen poi ki siya jaka kabagin long depress. Ngalang pai fi nganam pat ong khot Bible. Nganam pat ong khot Bible. Sibon singan laban puli ka way ar. Hanray ngakwa ngan pensay shoy pi gani. Knang na barba pindup sungut hukum loban le bat kumno kawan. Ngaladap kaya ni fi baka baningkong gaday kajing kuslay. Ndakawan kajing kuslay kajing imjong brio umlong aware. Dan nilai kita sebutlah tiap bat kejeng kuslai, kia bat kejeng kuslai, bamja bat kejeng kuslai, let piknik bat kejeng kuslai, let sebayat ho bat kejeng kuslai, let jengia sengru bat kejeng kuslai, kisong bat kejeng kuslai, Jingmut jongki kadan bat dah kejeng kuslai. But then kita tahu kipriun deki kuslai pelat dan kiba le deki kam ke bomday ki le kam sngoba le segalenti ke bomday bam di deki kiat dan ubadi deki drugson ban like deki jingkuslai nai le kum ta ka jingkuslai pim la ban nem ta ka jingkuslai ke dei ka badan ho brio but ke dei ha ka bor ke jong brio hi ba ula ban kenter no ika koi ka bangayo i ke dei ban dah ba kipri kuslai ka long ke jingket ka kia bala rekim dan ye nu ko jing em ko bakila i ban share kadai ga be e pala nakata daw ka ba kamen ye ngi galong ba la fidan yo play aga jing tuai la fidan ga jing kuslai yet ho play aga jing tuai le singa shu ong bet daga ktin ga bashai la fidan ki brio ki ba shakri shisha yo play ki ba snot ho shisha yo play ki ba don ka bor ga jong play ga jing em la da fi thu aki ga jing e ba ga jing kuslai jo fi kan wan ra ka jing rap ga jing em jo fi kan pelai fi kan penlong fi ba pin kham lai na gini ga jing kuslai kata ka de ga benung kong e ka bang ko ngana fi i nda pi la kuslai snga ba ka next step ka dei snga ba mo ga ni nga pen ikat kum ga jing snga tho ko bang dan Ndau brio ula kuslai palat bal ula shong slam bal kejing kuslai. Kaba ka next stage yu kejing im jong brio lani ka step kaba ar. Kaba nyele yu brio suki jai kadai. Utu brio ulang restless. Suk tu brio. Kawai kadai kan kata yu katia kadem. Kan kata yu katia kadem. Utu brio lani ka tuku brio kin sa duna katia kin sa pos ni oklumar kin sa du thia kan wan ke jing thut aga thia ga dem
kan penuit ia ke jing yot ya ka besu nda kala syong slam ke jing guslai ke penuit ia ke jing yot ya pinap itu gibre giling a ki pisa ki tia me yot ya shupai shine shupai shutai shuki shu ya jiang shu le de ke a bat kim yot ya nda kim yot ya ngapa nda kim yot ya kanwan gani kuai kanwan kanyele ke jingpang ke jing em choki kuai ke blood pressure kalau benda ke high blood pressure lah ni ke low blood pressure kalau banwan ke jing kio jong ke pressure agak tu ke breu nang tade ke babut nang ta kalong kitu ke breu gila ban yo pangwat kini ke jingpang ki ba ki breu yo ke gastric ke acid kan kio nang tade kitu ke breu ki sulang leng a sulang pisa sulang msuk kalong ke kelumar lut ke appetite ke bam ke di kambang su ke kalong kum ta ke next step ke de kita ban ki poi hang ta ngan penifi nang ni ba ndaki poi hang ta ngan ni thui fi kan sawan ka wei ko pe ni yo ba ke ne nga saong fi ba depression kampat poi ka sedang suwa nang ta ndakala poi haga jaka ga ba brio ula umyo thia ba shu men men pitip kan sawan ka wei kata ka dei ka basniyo ba tu brio un se yo ga jing shepte kan sawan ka jing shepte yo tu brio kanwan ka jing shepte ka ba tu brio sngot ho ba te sngot ho ba te tieng mania men me che surak tieng tama usutieng ka jing tieng ka bamlang normal brio tieng dan brio bro dan jing tieng da manda ya surak la ka kali ke ya tu da ka mut ban tra tieng hi ya ka ding tieng ka jing tieng ka ba ka dan tamba nda ba kawan kan ke jat jing tieng na mar ba kala rung kan ke jing kuslai bat tu brio la du thia la leng ala pisa la kiu ke pipi la yo jing sitom ke bobon mat nang ta de la wan ke tu ke jing yo thia ke sulong si yo thia rumah nang ta kan wan ke tu ke jing shep tieng ke balong kenja ke balong evil ke balong soit ke ba tu brio su tieng ya ke ba tip ya ke ayu tieng usulang tieng bat ndau tieng fi ko wei pinyo iu no brio ulong kum le unlong nervous ngapa unlong panic ki jingmut kum to tu brio unsulong nervous unlong ngan ong kum lo ulong ututchen lasha e brio bitar dom da kalawan gitu ke jing shep tieng tu brio ula poy ke jaka ka ba skot ho balay tieng da kalawan gitu ke jing shep tieng tu brio ula poy ke jaka ka ba ewa ka jing shep tieng ke dei ka stage ngalaban kabala jan poy ertat siya jaka ka ba tu brio un poy siya jing lumar pinyo tu brio da kawan ke jing shep tieng ulang nervous ulang panic mga ong un sa snautanat igani gawai skapa unom snautanat syo ban mi shabar na yeng unom snautanat syo ban yekendo yekibrio kibaw ye et men shuaro snautanat syo ban let shiki kam ki jam shiki jingpule shiki tray ki kta unom snautanat syo ru wat yakaban le eki ba uju snautanat ban le men shua unsa shepti yang ban mi shabar unum skutanat ya ka jingi dalang pait baru unum skutanat wada jingi seng uling au pisano syong ndau syong kali ndaka traffic jam ke jero uling au unsngo komuniak kan wan gitu ke jing shepti yang kaban utubri usngo komuniak but
Ndau la pai hakatu ke jinglong. Kasami ka bai ketien ka bangi ong mangi. Mo ki briur ki ong. Katakade ka anxiety. Ndau la pai haga jaka ka ba ulang mo kalawan ka tu ka anxiety. Ka jing tutsen, ka jing pitar, ka jing bomlasha ka tu kalawan. Tutut glumar, dom glumar ki priyo. Ula sulong wit inu, ula sungutanat bej ban syong marway. Ula syong kenja bej kumto, ula sungutanat ban. Ula ong bej dat nada ketien ke besai, ula enjoy ya ke loneliness. Ula sungutanat ya ke ban syong marway. But, unumpat pa siya ke depression. Kita nakatadaw nga sa pensay fiso ki jay. Kanang ba pinsungot ho ba? Pina-enjoy ya ke jing long marway. Fi ngan sipni bikin diat na marba ngam yo po ngan keren tanga po life po minute man ngin siya pet biang ikan igi kai pi pe ka bible udan we brio bo pa siya depression takadawali sngorem la da pi po ya gane la da pi shakri blay na pi shakri ro na shapting udan brio utaw de Elijah da pi pe ka bible kitab is em go ning kong long khat khandai da pi puli na ka khat ka basaw ka bible kong Henry uhi ula le chisingilin ti sigari cloud ula pai ula shong pau ding ratam but ula duai nam tai la de bo niap no ula angru kala biang kata menta try simno ege jing em jonga na bangam long khamba bani ki pa te ula thia ba ula yo thia ha pau ding ratam fi ka depression ka yele iki bri onda bagi kendo iki jingja ki ba ke jingem we eli jakat prophet jong play da baga Jezebel ka yele yo kawan ke fear, kawan ke jing shep yang pet yap. Ubriu penihar ke ding penihar mo yo slap daga jing tu ai jo. Rementa kawan yele ni ka mensim baman jong ke Jezebel spirit. Pe yu daga jing shep ting, bal uni ubriu ngop aga ni ke spirit. Kani ke jing shep ting, kani ke jing shep ting ka nyat yu isha khalau. Haba ong ke khalau ko mat shong marwe ke jaka kabam kabadum. Kabam kwa ikan du ubriu. Bandau shong ang ni khalau. Fitip kawan kawai. Kata kadang suicidal spirit. Ueli jang ni uduai bo ni apna. Kuat tamu ni apna. Kuat tang bo ni apna. Sengaw mentoy siya igajingim. Uklet no adukat no blay penan kami uklet no ka ebo blay dan ya usya khamat uklet la dewu de prophet ubukraw uklet no iki bro uduai pen ban bo ni apna. Ban peniap hero sengaw no usya duai bo ni apna. Fikiran ki priyon de kila pay ke fear bam dan jakaban pet chino chanoro ki kuat tamaniap no bat kan sawan ke sur kaban ong iki kababayap basa poy ki priyon ki suicide ki peniap day na ki poy haga ni stage na ba jing shap ting ke betong na kila poy ke jaka ka bakim dan lat finyo i ngai thu khnang ke ne balai ba finom ngop bat ba finna man tip no pleng ngarong adan lane ngai kendo ko mi gane bat ngan chipen i piri kendiat namar ngam yo chu bun ko por ngakren tang life for minute ngan septeng yang ni ke jingi kai ke badan kam bat ngan yalam shoy fi su ki jai ngapen poi fi hakani ke jakaba ubrio no la poi agani ke stage kaba ula long nervous ula long panic umiot kala ka jing shap tieng kala ile udah naga anxiety stage finyo i pimdan lat naga tagadaw ngangej bau debit upoy ke jaka ka be naga tagadaw usong ya kanika kesam ka ba arfulai usong traw long long ab lang bro changa nganam kerdo pipigin mau ong hagat khat sa shisha langaya hagat tem jong ka serngio jong ka jingyap pipinda la poi shaga tu ka stage ka ba kalawan ka tu ka jing sngo ko maniap ndray David Wong langaya lu iga tem ka serngio ka jingyap and I'm shifting ka basneo play nom ino I feel that if you want you play but meta ka singingan penkut hang ni ngan duai fi kan diat ko try ka ni ko por nga sngaw haga mensim changa nga sngaw san ay ni ka priyo try nga tip ka ni ka day ka bakin jaman sim
Kabam dan mano-mano balaban pelaj ki. Datang memetrai. Pat ngetwai men na isnay ban pelaj ki. Ay bagani ke jingi kai ke bang asyim menta. Kanong ke jingker kuya ki bopon pa ki preo. Haka kerteng ke jauh cisu ngetwai. Amen. Doblain kerkui fi ku blai shimon.